Ha kajilla jongi habayakaran yak sensyar kadar. Nadu bengilayo ya kajilla kajongi house nem kar kandai spanyo puar. Kiladan kita ki jeng yalap haki rensan repair ban yalap ya ki election. Bat kipat ba ki jongi ru kidang bit kidang shida. Bat ki diet ya kita kinong mikmat ru da kajing kuit da kajing shida da kajing bit jing tem bat kidon ki ba start ki ba syampang ru henry kadai hi ka ba kadat ban riu jongi nidang dei kita ki briu ki ba nidang pair bat ki wei kita ban riu ni dei ki ba burom ya ki wei pat bat kadai kata ka ba kham tam kat ya kita kinong mikmat kadat ban riu jongi katung sim kadat ban riu jongi ka shania alut bat kadai kata kajing long shida jong kadat ban riu jongi ka ba ngila long marau sa hadu manta bat kadai kata ka ba umelung so tham ong ban shida than kalong ka ban yap te kadai kata ka ba ngakwa bonan keran hang ni ya kita ki mat rekam jong ki sarkar ki ba nadu kita ki por bangilayo la san pusaus nem hi kita ki sarkar ki dei ki ba rekam lah ki mat rekam la jong ki le la kamon klam kading ya selok bat ki pat ba kum ba ki selok ha kapor ba ki pan ya kabut bat kadai kata ka ba kamap jong ka megalaya jongi kala nang ret bat kat banang mi kisngi ngila nang yo i ba ngila nang but dien ba kata ka map megalaya jongi la syai kan salut bat nang ta on nang ngila phat shunong lele kamot bit ba kan sadai ka jalla jongno kan ni kata ki bang ngila yo i menta ba ngila sedang phat shunong namar ba ngila du eki kam ki jam ngila du ngin sabam ngin sadu ekabam kadi ngin sadu kita ki hok jong kata ka jat ban riu ka jongi bat kadai kata ka bang aku ban percaya hang ni ba ngan keren ya ki mat ki ba lada ka sarkar kadai ka tak balawan ha ka bor ka bangi ki pat ba ngi juburum henry lada ki thok lada ki syukur kata kadai ka pop jong ki opposition party bat kadai ka jing bakala jong ki opposition party naman bakadat ban riu jongi sisen balapan ya kabut kala dep ka kamram ngila ai henry ka tu ka jing don jong opposition party pan ka badai ban bot den ba ayu kitrai kam taki khle sarkar ki jongi tibat hadu kane ka kenti ka ba yo i ba kata ka opposition party ka bom shim labot den ka bom shim lakit khia ba ka dei kane ka sarkar manta ka ban hapket lut ya ka pop jong ka jela ha ka ba nga ngami kum kalong kami ka ba don ka jingkit khle ta ka jing shampang ngami shakhmat man sei ya kita kimat rekam ki jong ka sarkar ki ba la shutre bore la shutre da ka ba shu penbet la shutre da ka ba shu penmelen yang ki pat ba te kalong kam kai kalong kam khalung khana yang kita ki bala met yau ki bala kot kata ka jingmot jing perkhat ban le kai kat ya ka jat ban riu ka jongi ka ba kita kilong den ki jongi ka ap ka jing ma tika dei kata ka bang mi shakhmat manta namar bak opposition party kam trai ai kam shimbu den ai halor kini ki mat ki ba ka sarkar ka le kinu ki kam ki ba ngyo i ba ka mam meghalaya jongi manta kala nangrit bat hatu ngin keno ya kanu ka sarkar hatu ngin keno tang ya kane ka sarkar MDA ne manu baladon kiti manu bom shim labut din kinu kita ki opposition party ki bom shim labut din ba kumno ki wan kitu ki karkhana hang taya thanjan tia kumno ki yo light ki yo kata ka boarding kitu ki karkhana jan tia haba ka MCCL ro kaladu kam shim yo e kalai bat kumno kaladu bun ba kita ki kam ki ba ka karkhana ka jongiru kabaladu no nakalai ti kita di karkhana badang red ki batang komitu boarding ni bajong gadop wa the mau senram ru kaladu no
balai kita ki opposition party kim shim lawat ya kita. Bat menta padengi lanang yoi balai ba kita ki beriu ki ba phone yang ki ong balai kong pikiran hang ne ya kata ka khaput chika khaput kumno phemi ba to kamap kalaret di hatu kare ka kam ka jonga ne hatu ki le ayu kita ki opposition party ki bam shim la yoi balai ba kita ki khaput ki ya hura hatu ka dei ka kam ka jonga mo bangan kran tu kelar bahang kumnu kata ka nepku kayo ya kata ka boarding kumnu kaleska kayo ya ka boarding klam ka jing siu ya ka hydel project jong ko umyam bat hatu kumnu kaladu kata ka MCCL kumnu kata ka jing yo boarding jong ka MCCL klam da yo ya kata ka umyam boarding kumnu lala ban pentri kam ne lala ban pendu no nakadaw jong ka hydel project jong ko umyam bat hatu menta kani ka jing jaha ki khaput kabaya dei bat praspa prapusan kilometers utak boundary bansa tho bansa wan sam do union minister hadian baladep siu yakadam jong ko umyam yak hydel project jong ko umyam ti hatu ka opposition party balai ka muat ka eipat ka daw jong ka jing kani no ya ka jaka syakiti kithan jong ka to ka snong ka ba ki syaker Sainar no hakato ka Bangladesh. Tika ka daw jong ka Bangladesh. Ka Bangladesh hi kam simdan benta ay bat kata ka umyam. Bat hatu kata kam de ka jing lilam hatu kata ka opposition party kam sim lawat ba balay bangin do kitu ki nong snong jongi ken do ya kitu ki madan football ken do ya kitu ki jakarap ki jongki ken do ya kitu ki longjing tap ki jongki kaba kato ka snong hang tu kala he ba ha. Bat kiti panwat ya kadaw hang tu balay ba kata kamap jong Meghalaya kabala pendro hadu yang iki kana school siya ay kata kamap. Bat hatu kita ki opposition party mentaki day ban penmi no danga. Ne ba pisuong mga day kabriyo ka babiyat ka buwan tuklar ki kam ka sarkar. Di hatu kata kaning diet jongi ki ba ya phi kita ki bam sim lapoy ha kata ka bo sarkar ka ay ka kamram jong phi ba de ba pintray. Tika de kata ka banga kwa bahaba pen tip ban bisyar nga banga de kata ka beriu posyon sat kata hang ni masyukran ya kimat ki ba omday bangan karan ngamday ka beriu sarkar ngamday ka opposition party ngawan ban karan hang ni ne ba mapi ki ba omdan kita ki beriu ki ba start palat ban nga ki ban karan ya kini tika de kata ba pin sayo i ba kiti ki khaput jong ka ka than USTM syathi salipet kita ki boda hang ta manu basyong bat sapet bah ki babun bah ki jaka ki ba phimla ba phin kam ba phin ong ba ka te jala Meghalaya ba phin be watang kitu ki ba hang tai halaban kitu ki ba ilalit wan syong bu hai shnong kitu ki brio ha ka to ka jaka ka bangi jupen i barbor haki khobor phila sama phi ki khasi ba phin syong kum tu ti hatu tak opposition party ki le ayu Jatang kata ka mga kwa ban pansyay, mga ay kading kali hatu kita ki opposition party ki lapen say no adanga mga karan ni kinikimat ka sarkar baro tingalong ka ba kaloy ngadi ka brio ka ba ay ka po na bantajong phi ki pa jong ka jela.